ngarap da ka jingkemen ka bakra hado kata-kata basa jisien pat lang ka sengi ngayo bani kren pat bat pi ban sam na gani ka ktien ka ba im ka ba donbor ka jong try unong penem jungi Jesus Christ kani ka ktien ka ba im na marken mau gani ka way bo Jisu ulong utaw ktien ka babel ka kren shay ka tangi ken mau pag babel ka ang yonis iwe ka ang hawa maning kong ula dan ktien ba utaw ktien ula donbor blay ba utaw ktien ula long blay ba uneu ktien udiu Jesus Christ bagani ka sengi habang ipuli na do Genesis hado kitab jingpen pau ngi kren syapang uneu ktien ba utaw ktien udiu Jesus Christ banganget habang ikren yau Jesus Christ habang ikren ya gani ka ktien agani ka por ka menta kani ka ktien kan ai mensim yafi kani ka ktien kan ai jing em yafi kani ka ktien kan ai bor yafi kani ka ktien kan na ai yafi shisha ya kata ka jingpen sle na mar bala persat ya gani ka ktien da mensim ba khod ngilai kran hagini ki sengi nado sengi sa jan bagata kalong santli ki jingkar khu ya ka ba ublay un kar khu ya kita ki ba pen sobhayo blay hagini ka sengi kwa ban kran da ka ba kumno gi pen sobhayo blay nene ka ei kata ka ba pen sobha e yo blay ka ei kata ka ba pen sobha e yo blay bagin long kita ki ba pen sobhayo ka ei kata ngakan ma ho ne ka por menta ublay uda kran ning kong yalaw jong ukon jo Jesus Christ baka babel ki atho yangi baka beneng ka plin awang bo men sim bakho udaher baka sorna beneng ga daong uni ulang ukon jonga how banga it nga snob hae how banga it nga snob hae gani galong ka kentien ga jong kpau ang uni ulang ukon jonga how banga it bat nga snob hae badom dang kata hanre haulum jo jing pin kaladur ka jo ka ktien ka dami na beneng ka daong ye ka jo hi ka kentien uni ulang ukon jonga how banga it nga snob hae ka ei ka ba penlong ye ukpa ban snob hae yalaw jong ukon si sha wanga it polat yalaw jong ukon bat nga da snob hae ye u tadeng ta am lada pipet ya ka jing em ka jong Jisu lane ka ta ka jinglong ka jong u ukpau da it ya u namar ba Jisu ulong kaway barukpa ya ka ei ka ba ukpa ukren kumta uni uktien ulong ya ka ei ka ba ukpa upha kumta uni uktien ule tadeng ta kwa badong fi u Jisu de uktien bagani ka ktien kay long kaway bat uta unong kren ukpa ukren uktien ule ukpa ukren uktien upendap mga kwa badong fi umdan bala ban penyaklat ya ka jing it lene kata ka jing day hapdeng ukpa barukon kilong kaway ta daw Jisu ang nada fila iya nga fil iya ukpa namar nga barukpa ngilong kaway mla ban penyaklat ukpa baruktien badeng ta kwa banong fi ya ka ka ukpa kumta ken uktien ule ya ka ka ukren ya kata upendap ule bithik ya kata bar shimale daga no ka balong persya ya ukpa namar balay bakilong kaway ukpa barukon kilong kaway kialong kaway tadeng ta ukpa uda ong it plat inukon bat nga da snob ha yo ana kwa banong fi gani ka sngi manta pinle akum no ban pen snob ha yo blay kawan ning kong galong ba fi haban long kumu Jesus Christ fi haban ya seriem bat kat ba finang ya seriem ya Jesus Christ kat ta finang pen snob ha ken ya ukpa ba beneng kata kat ba finang long kata finang seriem kata ko finang kong kata finang bit ya kata utrai unang snob ha ya fi pinang pen snob ha shu yo pinang pen it shu yo pa tading ta kai ka bangin le ngi haban long seriem ban ya bit ban ya kong ban pertu obot ya Jesus Christ namar langi long kumta ngaong biang ka jo ka kentien kumta fi pen snob ha ya ukpa fi pen snobha kaplong yo kparo ban snobha ya pi kata ka di ka poin ka ban kong bat ka poin ka ba ar kalong ba ublay snobha lada ni pediang ya kita ki jing terwa ki jeng ublay uterwa bat habang pediang ya kata ka jing terwa snobha yangi ba uklalong ru uta uba jongi haga jing isha ngi long kinong shon ki jong blay namar ka pop ka penyaklat no blay ka pop ka penyaklat no tau bahok ba no tau bakhoj tadeng ta am uterwa yangi uterwa ya ka jing map tadeng ta haba uterwa ya ka jing map bat hangi pediang ya ka ne ka jing map
Da ka bangi wan shisha ka jing kala ka bamut. Ngi pediang ya ka ka jing pen baptis ngi pediang de ka jing ai ka jong men sim kata ka de ka bapen sngo bha ye blai. Ka Babel ka ong kata na ki kam ki apostol nong ka ar ka khot ka balai pu pra ka ktien ka jong blai ka ong kom ni ngakwa ben pulih ka ne ka por ka ong kom ni. Tiu Petros ulai thu aki. To fin kala ka bamut bal ba on pen baptis ya pi uwei pu uwei ha ka kerteng u Jesus Christ. Ya ka ban yo map ki pop. Ba pin yo pediang i jing ai men sim ko. Namar ka jingkular ka long ya pi. Ba ya ki kon jong pi. Ba ya baro aki ba sya jengai kat ki ba utrai u ba ublei jongi un khat ha u. Kata ka dei ka ba utrai usngo bahayangi. Habangi pediang ya kata ki jing ai ke ba utrai ngi ke jing terwa jong ka jing kala ka bamut. Ke jing terwa jong kata ka jing map ya ki pop. Habangi pediang sisangi kala ka bamut utrai usngo baha yangi. Ba ka Babel ka ong hanta. Kadon sa ka point ka ba ar ba kata ka long kumnungi pen sngo bahayo blai kalong bet baladangi pediang de ya kai ladangi pediang ya ka jing im bom jikot ka Babel ki tho yangi yones lai khat riu ka ong na ba blai u kata i ka prothai kat ba lo it no lo jong khon ba kamarwe ba we ba nget ha u onom jatshu henry un yo ka jing im bom jikot Baka Babel ka ong hang ni ka ong nabaw blame shimla pa ilaw kun siya ka pertay buon penrem ya ka pertay henry buon penim ya ka pertay da u. Uta ubang nget hau anam penrem henry uta ubang nget ula rem lupa naba shimla nget haga kerteng ukun ublay balaka marwe. Kabamot uta ubang nget ka Babel ka ong kapen sngo si yo blay bergum tau ubriyo udan sa haga jing penrem ada fim pat nget yo jisu blay fim nget no ada fim pat pediang yo jisu blay fim pediang no namar kata ka jingle ka jong pi kapen sngo si yo blay kapen sngo si inre ha ba fi pediang. Oh, tram shimlawan siya ni kapertay ban penrem ya fi ki nong pop ban penrem ya kita ki bala rem henry kita ki barem ki don kam yu jisu ban yo ya ka jing penksan ban yo ya ka jing em ka babam jikot henry lada kim pediang lada kita ki breu kim pediang lada pipim pediang lada fi empat pediang yu jisu fi dang don ha ka jing penrem tadeng tam lada fi pediang ni ka jing terwa ka jong trai fi pen so bha yo blai magade kata fi nek kumno ban pen so bha fiap nengkong kalong fiap pen seriem milade baru Jesus Christ kabar kalong kata ba fi pediang ya kata jing terwa ga jong play pediang ya kata ka jing map kabar ngong fi pediang ya kata ka jing imam jukot ba kabalai hang ni fin pediang ru ya kata ka jing dei ka jong fi baru play ba pi long kum ki khon ba ma u un long kum utau pa ya pi kababel ka ongom tala nga pulia ka ni ga por yu i Hani naga shitish ki Rome kalenong ka ba Prague ni khot ka ba katsan ka ktin ka jong blay ka ong kum ni ka ong namar film shimla pediang ka mensim ka jinglong marapat ya ka ban shipting henry pila pediang yu mensim ka jingting khon da ubang ya yam kerpat abba kopa ka babel ka ong balada ngi pediang yu Jesus Christ ngi klalong ki khon ki jong blay bat ukpa ban long ukpa jongi ublay ukpa ban long ukpa jongi boda kwa ban tingkhon yangi bat lada uyo ban tingkhon yangi uda kemen kata kumba ukmen yo jisu ban ong uni ulang ukon jonga hau banga nga snob ha bat shisha ba piwan sha jingkala kamut haba fi pediang ya kan ka jing map no blay shisha haba fi pediang ya ka jing imbam jukot fi klalong kita ki khon ki jong blay kata ka pen snob ha yo blay kata ka pon ga baar ningkong Fias riem baru Jesus Christ kata kapen sengob hayo blay kabaar kalong ya kabafin pediang ya kata ki jing terwa ki jong blay pediang ya ka jing ma pediang ya kata ka jing embom jukut pediang ya kata ka jing long kpa ka bau blay un khot ya pi syaki kon ba ma pi la ban khot ya u kum kpa jong pi ki bam pediang yo blay ki mla ban khot kpa ya u ki la ban ong nong bo nong thao no blay ba jingai blay bam dan jing day na ma syong blay mla ban dan jing day Kajing ada bit tang hapdang ki khon bat ukpa. Kwa banong ifi
Pinomla banon jingadai bat kita ki bamdan kata ka jingadai. Ka jingadai kawan haba filong ki kon baru blay ulong komuk pa kalong ka jingadai. Tadeng ta ka don sa ka point ka balay ka ni ka por. Ya ka ba nga kwa ban wanra ba fin sngoto kumno ba pin sngo ba yo blay. Ka point ka balay ka long. Ya ka ba pin kongo. Ya ki kimi ki pa. Kata ba ganda ya ka ba kinjado. Ya ka ba fin kongo ya ki kimi ki pa. Nga kwa an puli ka ni ka por na ka shiti shi ki kolosai ka nong ka ba ar ka ni ka khot ka ba ar pho ka ong ni ka tin ka jong blay. Ko ki kon to kongo ya la ki kimi ki pa ha ki e baro. Namar ka ni ka long ka ba pin sngo ba yaw try. Ka Bible ka ong ya kata ladap hiki kon ladap hikongo ya ki kimi ki pa ha ki e baro. Namar ka ni ka long ka ba pin sngo ba yaw try. Pi ki kon to pin ka ungu ya la ki kimi ki pa haba ki hikaya pi ki kimi ki pa haba ki pin pi ki kimi ki pa haba ki alam pi hagi ki ba dei ke jong try ka ba ya dei ba ka tin ke jong blai ka ba ya dei ka ba don kata ka nongrem na ka tin ke jong blai ne ka bata ka ba wanra ya kata ka jing sandur ka ba kinja men sim na ka jing sandur ka ba kinja blai ki kon fi haban ka ungu lada ki kimi ki pa ki kang ye pi haban ka ungu lada ki kimi ki pa jong pi ki pa ya kata fi haban ka ungu namar habi pi ki kon pi pen ka ungu ya di hagi kimi ki pa ka ba ya dei how try ki ba ya dei ha ka ni ka tin ke jong blai ka ban ong fi ka ta ka pen sngo ba yo blai but ngiyeng ni ka ong bai kawan sa nam ta ki pa na ka banta kita ki kintai nang ta kita ki shinrang ro nam ta ki tanga hanrei ka wei na ka binta hang ne ka long na ka banta ki kon tadeng ta pi ki kon nga kwa ban ong ye fi lada fi kwa ban pen sngo ba yo blai fi haban ko ngo ya ki kimi ki pa ge jong fi wat no mi le prasha ki mi ki pa ge jong fi hoi lada ka kimi le ko pa ge ong le kam sneu le ne phathit kiat phathit drox le ne phathit ge ki bam dei ka ba tei le ne kam dei ka ta ka ba bha lada fi kin tai ro ka ta ka nom pen sngo si yo blai ka ba nong fi ka ta ka nom pen so si yo blai en rei lada ki kimi ki pa fi ki ong khilet che jen seng pule ka tien duai pediang yo jisu le ya ka ta ka pen so ba yo blai lada pi le ya ka ta ba ki kimi ki pa ka jong pi ki pha ya pi bat ki hikai fi de ki lenti ki jong try bala de fi pen ko ngo ya ka ta kum ki khon ki badang ret ne kum ki khon ki badang hap hapo ka jingalam ju ki kimi ki pa ka ba nong fi lada pi ko ngo ka ta em kan pen so ba yaw blai kan pen sngo ba yaw blai tadeng ta pi ki kon to pen ko ngo yala de hagi kimi ki pa ka Bible ka kren ni ka ta mo ni pulin Ephesus ru nong ban riu ko ong pi ki kon to ko ngo yala ki kimi ki pa how try na marka ni ka long ka badai ken to buram yala ukpa ba ila ka kimi ka balong ka hukum ka baningkong badan jingkular ba men yo man ba men yo imslam ha ka perthai ka Bible ka ong pleng ladangi ka ungu ya ki kimi ki pa ka long ka hukum ka baningkong badon jingkular kadai ka hukum ka baningkong pleng ublay hagani ka perthai ublay ong fi haban ka ungu ningkong ki kimi ki pa ga jong fi lada pidang don hagata ka jing pinyat ki kimi ki pa ga jong fi fi haban ka ungu ya ki kimi ki pa jong fi namar ka ni ka long ka hukum ka baningkong badon jingkular ka kita ka jingkular ba pin yo man ba pin de yo man ba ba ki kimi ki pagin kar khu fi fin yo e ga jingman bha ning kong na ublay la fi kong o pi pen sngo bha yaw try da ka ba fi kong o ki kimi ki pa fin man bha ka jingman bha kan wan no blay ba ka ba ka ong ba fin yo im slam ru ha ka perthai tadeng ta fin im slam ru fi kong o ki kimi ki pa fi shem ye ga jing shem sngo bha no blay ba gum ta fin man bha ga jim ga jong pi ba ka ba ar fin im slam ru pi kwa na man im slam fi kwa ban Islam shisha utrai ong ka sam khandai puwei ka ong ba un pen hon ni fi da ka Islam ka kerta ba un a he fi un pen e fi ya la ka jing pen em tadeng ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi ka ba man ta ka ta ka ka pon ka balai ka ba utrai u kwa yangi ban le ba ka ta ka pon ya ka ba ngi le ngi pen so bha yaw blai ban ko ngo ya ki kimi ki pa kadan sa ka point ka basaw ni ka por nga kwa ban pni fi la dang ile ya gani ngi pen sngo baru yaw blai
Dari yang ta angin ya puli ka ni hagan ni ka por ba kata ka de ka shithi ka beneng kong Timothy ka nong ba ar khot ka beneng kong ter ka ongkom ni. Tinga kentu ningkong namar kata ban pelong ki jingker pat ki jing duai ki jing asai ki jing aingu nagabenta ki breu baro nagabenta ki sim bat ki bakrau batri baro bangin yo im ka jing im ka basuk bat bajarjar ha ka jing riu blay bat jing shida baro. Kani kalong ka babha bat ka bapdiang hon hakmat u blay nong pen im jongi. Ubaman baki briu baro kinyo la im bat bakin poi siya ka jing tip ya ka jing shisha. Kababal ka ang hang ni ladang ikwa ban pensngob ha yu blay ngi haban le gamno ngi haban penlong kata ka jing kerpat nang ta ki jing duai ki jing asat ki jing aingo na kabenta ki brio baro kabamot ngi haban duai na kabenta ki brio baro bat ka baarang ni ka ang bang ngi haban duai nam ta ki sim bat na kabenta ki bakrau betri ngihaban duai, ngihaban ya sat na kabanta jongki, ngihaban ya kerpat na kabanta jongki, ngihaban aingu, ngihaban duai na kabanta jongki. Ladang ngingi duai na kabanta jongki baro, ka Bible ka onghang ni, kalong ka babha, bat ka bapadiang hon na kamat ublay, unong panim jongi. Kamot, kaniro ka pensngobha, utra udah padiang hon, kadalong sisya ka bapensngobha, ya ublay. Tadayang tayo kwa abang ang ifi ka nagasngi ka bamanta. Lada fi kwa si Shaban pensngob hayo blay. Nay duay tang nakabantay lari nam tagi kon kikti nay duay nakabanta ki breo baro. Duay nam tagi sim, duay nam tagi bakraw batri, duay nagi tagi nongsen shar, duay nakabanta ki tagi breo ki badan kam ya ka jingya sat, ka jingya kerpat, naman taga jing duay nakabanta ka jing aingu ka jongfi. Nagabanta jong ki lese kini kim dan por ban duai ne kim tip iru ban duai kim tip iru lese ban kerpat hagano kadur henry mapi pelong ki jing kerpat ki jing duai ki jing asat ki jing aingo nakabanta jong ki ong utrai bala file ya kata nakwa banong ifi kata apen snobha ya ublay na barapi duai nakabanta jong ki kajayo nginyo im ka jing im ka basuk bat bajarjar haga jing lu bray bat jing shida bat om tangga ta ba kini ki breu bakin yo lat im ong ka ktien ka jong blay bakin poish ay shaga jing tip shaga jing shisha duai bakin yo ya ka jing pan im duai bakin yo jisu duai bakin ya shem shisha yo nong pan im jong ki duai bau blay un play ka kamat jongki duai nam tau paramar jan jfi duai nam tau ki bayang ke jongfi ba jangai ki ba jan bat kita ki breu ki parlok ki ba PPE tho duai na ka banta kita ki breu ki ba fitip na ka kerteng duai ba kiru kin yo lang yo Jesus Christ duai na ka banta ki customer ke jongfi duai nam tau ki breu ki ba se ki badan ha ke jingtrai ke jongfi duai na ka banta kita ki biya puli lang bat fi ki bedan lang bat fi rah ki yo ki hat nga duai hagan ni ka por em ba ubleun ai fi ka bora ma pila ban duai ba fin kerpat ba fin ya sat ba fin ya aingo ru na ka banta kini ki breu baro la fi duai ba ki breu kini jing penem ba kini tip ba kini poi sha kata ka jing tip ya ka jing shisha amar bo bleu man ba ko ka man sim kan jat ro de ba baro kin poi sha ka jing kala ka mut la fi duai na ka banta jong ki am ani kata ka pen snobha yo blai kata ka di ka pon ka basa nga poi siya ka pon basan na ka sngi bat kata ka pon ka basan ka long wafin kier nagapop ban kier nagapop lada fi kier nagapop utrai usngobha ipi ka an puli ka ni ka khot ang ni ka por ba kata ka long na ka shitish ka Ephesus ka ni ka lonong basan khot ndo men riu ter adu ka bishipau ka babel ka omni what I yano ban shukor ya pi da kiktin thala namar nagabenta kini ki ka jing bitar ublay kan wan hakikon ka jing bam kongo namar kata piwat long ki biya shanglem bat ki namar pila julong meno ka jing dom menrai menta pila long ka jing shai hautrai tu ya te kum ki kon ka jing shai namar uso jong ka jing shai ulong haka jingle bha bat ka hok bat ka jing shisha baro kan khot bishpo ko ong ni ong da ka batunju ka ka ba pensngo bha yo try but what ya shang lem bat kita ki kam bam seiso jong ka jingdom and re kam tam pin rem yaki ka babel ko ong shang ni what ya shang lem bat kita ki kam bam seiso jong ka jingdom
Henry kam tam pin penrem yaki. Tading tahap kadon ka pop hi penrem ya kata ka pop. Ki briu ki la pop hi ban kran yaki. Mde ban syuang tom lilay. Henry fi ban kran ki on page ni para ong yefi bakani kalong pop. Kani ka pensusi oblay. Kani kalong persya ikaktian ka jong blay. Kani kalong ka bakla fi ban kedau fi ban peni. Mde fin syukran nari. Ndai kran pen ki laki sngob ha na ki sngosi pihak man penrem ya kata ka pop. Badla fi kran direct kom ta la fi kran bi am pi pen ya kata utrai sngob ha ya kata. Namar utrai wa mangin kiar ngim dei ben sya syukor hanoru da kita kiktin ki batala nani kata ben ya syangru bal kita ki brio ki badang ya ha ka pop. Lafi sngoto bagi parlok jong fi ki dang le pop lani ki parlok jong fi ki im hakata ka jing im ka bathala ban syia kemen be bagane ka perthai ban syia enjoy bagane ka perthai haka bam ka di hakata ka kam sngoba haka syong kha syong man ani pi ha ban kiar na ki mdei ban ya syang lembat ki lada dei haka jing traine lada dei haki office jong pi lani dei ka hospital lani haka no ka kam ki jing trai la yo ha hat ne ka abanong fi ka business ka datang ka business one ra ya kata ka business banlong personal to ka badai personal ka jong pi ka dei banlong personal ka jong fi ka badai business kan long ka business ya dei bagi beri tang lada ka dei ha kam dei ban jam pat u ne way pat ulan ne ta upot ban poi sya kata ka ba ya dei personal bat pi lada ki beri ki dang ka jimbam ko ngo pi ha ban duai ngong ya pi na do menen na ka benta jong ki himdei men ya syang lang bat ki ne ban ya kubur lang ne ban ya menjur lang re pi ha ban penram la ka da ka dei sya ka pop pi ha ban penram ya kata ong ka ktien ke jong blai namar kata kadai kata ka ktien jublai ne ka khat shpo ko ong da ka batinju ka ka bapen sngob hayu blai na kwa ban ong fi fi ban le wi tang ya kata hi ka bapen sngob hayu blai la fim pat tip ya ka ktien ne fim pat tip si shai ya ka man ka jong blai nga tip o blai la thau fi ha ka dur ka jisriem ka jong om nga tip bat nga nget ya ka ne ka wai ba fi tip bet ka no ka ba ka no ka basneo kababel ko ang kita kapin kan maho ni kapor kalonong baningkong ka khot ka khandai sti sinong rom ka ongom ni naba ya kata kabala ban tip syapang ublei kalong ka bapau haki namar ublei ulapin pau ya ka haki namar kita ki ru ki bamla yo ki jong u na do ka jing penlong ya ka perthai la yo shin na bala syapang yaki na ki ru bala thau ki balong ka bor bom jukut ru bat ka jinglong blai jong uknang ba kinlong ba klem jing krendong sho namar haba filatip ya ublai kim shimla pendan buram ya ukum ublai lemne kim shimla aingo henry kilaman thalano ha ka jing perkhat jongki kumta la pensnya tiau ya ka donut biet jongki haba ki kren plan duman bat kilong ki bastat kilaman biet no penban bat kilia pli ya ka buram ke jong blai ke bamput kum ibakum idur ijong ibriu baput bat ijong kisim bat ijong ki merat basau kejat bat ijong ki ru ki baparde nabau kumta ublai ru ula no yaki haga ta ki jingkwa jaklia ka donut jong ki hi haga jimbom khoj haga ban penja buram yaki met laki jong ki hapdeng parlok hi kababel ka ong yi kata ba ubreu hi utip bet ya ka no ka ba bat ya ka no ka basneu tadeng ta kitip yu sut kitip yu blai kitip namar ublai ula tha lupa kata ka donut nre ubreu bon sin namar bula pop lupa usngobang mai ban le ya ka pop tadeng ta kum kita ki khon ki belayo ya ka jing penem ki bam nom ya shangshu bat kita ki breu ne bat kita ki khon jong ka jing bom ko ngo namar lada ya shangsa bat ki lada ya don lem bat ki ne dang ya long lem kum ki ka babel ka ong ba ka jing bitar ka jong blai ka ran lap ya ki tadeng ta kwa ba no fi ka pon ka basan ka ne ka singi ka long ban pensung ba yo blai ka long kiar na ka pop kiar na ka pop ban pensung ba yo try tengangit hagini ka singi ni kren shu hagini ki singi ki banang man habang ipen sungob hayo blay ule ayun nagabantau tau brio tangadang pen isu kini ki point kumno bangin pen sungob hayo blay balashay ka singi ni pet sa ka jingker khu ka baar ka ba utray unker khu hiyaw tau brio uba pen sungob hayo blay te hagini ka por nga kwa bandway nakabanta jonghi
ngan duai bo try un pen slek vi un pen dap vi da ka bor un pen dap vi do men sim ba khoi un pen dap ya vi sha da ka jing pen slek ka jong try ya ka ba fi nang la ban em do men sim ya ka ba fi la ban long ku mu jisu ban sergiem ya u hagi eke baro ya ka ba blay na beneng ong nga it palat ifi uneu long khon jonga ne ga long ka khon jonga ha ka ba nga it nga sngo ba e ba nga nget aga ne ka sngi ne duai ka ta pinya sergiem ya u jisu na marda ka ta kan pen sngo ba e ya blay ngi ne duai ha ga ne ka por ka mamanta try duai na kam ta ni khon ki jong me ai bor ki ko try shisha bakin pediang ye ka jing terwa ka jong me ka jing terwa jo ka jing map ka jing terwa ye ka gm bom jikot ye ka jing terwa ye ka ta ko try ye ka ta ka jing long kpa ka jong me ye ki ba try nga da duai ka ne ka sngi ye try ha ba ki osngo ye ka tien ka jong me try ha ba ki osngo ye ka ne ka kubor try kin pediang ye ka ne ka kubor bat kumta ki la ban long ko tra ki khon ki jong me kom ba u jisu long khon jong khpa kom tar fi la ban long ken ki khon ki jong blain do man ta gasngi bangada duai nga da kar khu fi we pi we baro mdei ka ta ka jing pediang tang na ka shintur rei na do ka download pi pediang ye ka jing map u try u map ye pi ga ne gasngi ba shi sha u try u ai fi ye ka jingem bam jikot ba do man ta gasngi da ka bor u men sim ba khoi fi la ban khot ye u blai ko mu khpa jong fi u khpa u ba shi sha jong fi ba nang ni mat nga nget pinyo e ka bor do men sim ba khoi ba fin em ka jing em ka ba job ka jing em ka ba snow tho ka gm chi sha ka ba ship tieng yo blai ka jing em chi sha ka ba pen snow ba yo blai bang da duai nga da kar khu fi no mta ga sngi ka no ka pop ka no ka ta ka jing te ka gm jo fi ka da kot no baro ta ki jing pen mat la ki ta chi sha ki ba khom ki ba te ya fi ki da kot baro ba fin long ki ba light lot aga kerteng u jisu ba da sha ka jing sarong ka jing e dono jong pi baro kan no namar ka ktien ga jong blake ang finom la ban kan jat persha i kita giding tendung u blay long ko muding tendung finile persha fin men saw yeladi tadeng ta ka bhabush pen dem no yeladi surrender yeladi khamat ke jong try u try unda pediang e fi ba unda kerkhu e fi ba unda pelong shisha e fi kita ki khon ki jong u ya ka ba u it palat bat ya ka ba uda sngob ha palat nga duai nga da kerkhu e fi ga ne ga sngi ba finyo she ga jing lai loi hagiege baro fin long kita ki balai lot how try o shi sha finum sha te shu ga jingmat perkat finum sha te shu aga met ga jongpi aga ga gm ga jongpi hagiege jong ni ka pop jong ni ge ka try jong saitan jong ni ga jingdom pilong ki balai lot shi sha na do man ta ga sngi hallelujah aga bam ga di aga tien ka thli aga kom em ga jong fi jing lai lot aga tengu jisu nga duai nga da kar khoi fi hallelujah amen but amen try na kar khoi fi ngai try on ai body fi bihina ban im ban pensengo bha yeu try ngin sai shambyang la shai ka sngi ublen ta ka brom jo amen